Wat langi ya kersan. Hala ki jong ki klop ki baper. Ki bangi bat ngau tenat. Bat ia nia. Iar ki beng. Iwe pan. Henry ngadang ngau. Baka pertai football barok kawe. Kadai kawe kalong ying. Kaba heb ha. Bat haki lai singi ki baladep. Ngila du no. Ia away na ki dekot. Jong kalong ying football. Hakaba ki madan stadium. Kis ngau kam ngap jar. Bat ka jingle kai. Kas ngau kam kia. Namar habang yidu no. Ia away nangi. Barong is ngau si. Hakaba ka way ka kami. Kaladu ia arngot ki kun shenrang. Bat ka tengah. Kaladu ia la ulong. Bat laingot ki kun. Kiladu no ia la ukpa. Henry haka jing imbriu jongi. Nginam la aban le Henry ngin bu tang ki jing duwai. Bat to ai babara arngot ki mensim. Kin song thai haka jing suk ka bajanai. Te hoi parlok. Mentapat ngin ya pai pang ki jing le kai quarter final. Jong ka FIFA Club World Cup. Hapadeng ka Bayern Munich. Persya ia ka PSG. Bat ia kito ki parlok. Ki bamis ban sakhi. Ia ka ka jing le kai. Ngan ong ya pi. Ba pilamis ia ka jing le kai. Kaba itanat pha haka Club World Cup. Namar baro arteli kitim. Kilai kun teng bha. Ban yorong sya ka semifinal. Bar hoi ka jing le kai. Hapadeng kini ki arteli kitim. Kalong ka jing le kai ka bayi khai pha. Haka bah haka first half ka banangkong. Empat don bala aban penki ia kajar. Namar baro arteli kitim. Kilong kitim ki basatar pha. Henry habal wan pai sya ka second half. Imat ka no ka club ro. Kinam la aban pynsangeh iaka PSG. Ban job iaka jingle kai. Hakane ka samoi. Namar haka menit ka ban nyo pupra. Ude sayar dewo. Ula la aban penki nangkong iaka jar. Naka benta ka PSG. Bandit da wayla not goal. Bat hawai. Naka liang jong ka Bayern Munich ro. Kala persyang baha aban tap goal. Henry ki goal jong ka kili syaweng. Naka daw ka offside. Bat ka jingla jong ka PSG. Bante lakam. Badai hakam nit ka bapra puar ka PSG. Kalhaban yele kai no. Dash peu ngot shiliang. Bad habala poi hakam nit ka bakhandai peu plus ar ka PSG. Kalhaban yele kai no. Dakhandai ngot shiliang. Namar ki ar ngot ki player jongka. Kiliyo iaka red card. Henry wala kataro. Kane kamla aban khanglat setia ia ka PSG. Pat boy sya ka semifinal. Hakaba hakam nit ka bakhandai peu plus nyo. Udembele. Ula double ia ka lit. Da Ireland not cool. Kabal pelong ia ka PSG. Ban job ia ka ka jingile kai. Bat ban rung sya ka semifinal. Bat nakaliang jong Udembele. Haba uliyo ban tep ia ka ka gol. Ula celebration da ka ba ai buram. Ia Diego Jota. Bat haka ka jingile kai. Jamal Musiala. Ula mat ia ka jing mensaw ka bajur. Kat ba Udonaram. Ula prasyang ban save ia ka bol. Bat halor ka jing mensaw. Laong bau Jamal Musiala. Unam la aban mi madan. Hadu sound san banai. Bat haka wepat ka jing yakun. Hapadeng ka Borussia Dortmund. Persya ia ka Real Madrid. Ka Real Madrid. Kala la aban job ia ka ka jing yalekai. Dalai la arkul. Bat ia ki ki gol. La tep da Cancelo Garcia. Hakam nit ka Bashipeo. Bat hakam nit ka Barpeo. La tep da Fran Garcia. Bat hakam nit ka bakhandai peu plus saw. La tep Kylian Mbappe. Ia ka gol. Kaba itanat pha. Bat ia ka ka gol. Nakaliang jong Kylian Mbappe. Ula ai buram sya Diego Jota. Da ka bapeni da kikti. Ia ka number jong Diego Jota. Bat ka jing ai buram. Kumta ha ka semifinal ka Real Madrid. Kan yikun persya ia ka PSG.